Men hyndai kulum kuma, mynba dang lung ka pyrthei, mynba dang ïeng rasong u lum sohpet bneng. La ong ba ym pat ju don skaiñ pyrjong ha kane ka sla pyrthei khyndew jong ngi. Ki briew ki im suk bad ki thiah suk lyngngai ha ki por mynmiet. Namar ba ym pat ju don ba pynwit ïa ki, ym ju don ba wan kjit snam ïa ki ha ka por ba ki dang ïohthiah. Te nangno pat ki mih kine ki pyrjong? To mynta ngin ïa sngap ïa kane ka khana kaba lyngkot, ba kumno kita ki skaiñ pyrjong kiba ym pat ju don mynno mynno ruh ha ka ri khyndew jong ngi, mynta pat ki bun da ki hajar hajar tylli. Ha kita ki por la ïathuh khana ba la don ha kawei ka shnong rit kaba don hajan jong u lum sohpet bneng. La don la im uwei u briew uba im uba sah ha kata ka shnong. Bad ïa une u briew la tip kyrteng kum u Khraw Pyrthei. U Khraw Pyrthei u dei u briew uba bit, uba biang naduh ki jingdon ki jingem ha ka jingim ba kynja doh bad ruh ha ka mynsiem. U long ruh u briew uba bha ka jinglong, uba shisur shidur bad ka dohnud jong u ka long kaba khraw haduh katta katta, kumba long thik ka kyrteng jong u. Une u la wan poi shongkurim bad kawei ka thei bhabriew kaba kyrteng ka Jongksiar. Ka Jongksiar ka long ka briew kaba kup rynïeng da ka jingbhabriew. Bad ka long ruh ka briew kaba bhabriew tam na baroh ki para shnong ki para thaw, ki para kur ki para jait. Bad ïa kane ka jingbhabriew jong ka la bna nam ha kylleng baroh kawei ka ri khyndew. U Khraw kumta u ïeit thep mynsiem eh ïa ka haduh katta katta. Bad um ju kwah ban pynsngewsih ïa la ka jong ka tnga kurim wat shisien ruh em. Ka jingïeit jong u ïa ka kam dei ka jingïeit ïawbei kumba ju ong ki tymmen. Hynrei u da ïeit hok shisha ïa ka naduh ka mynsiem ka dohnud jong u. Namar kata u trei shitom minot, miet bad la sngi khlem da shongthait, khnang ban ïoh pyndap pynbiang ïa la ka tnga kurim jong u. Kat ïa kaei kaba ka tnga jong u ka pan bad ka kwah, u Khraw Pyrthei u pynïoh lut ïa ka bad u da pynhun ïa ka katba lah ïa kita ki jingkwah jong ka. Hynrei ka Jongksiar, haba ka ïohi ïa kane ka mynsiem aiti lut jong u tnga kurim jong ka, ka la nang shim kabu pynban ïa kane ka jingïeit jong u. Bad ruh namar ka jingkiew skong jong ka ïa la ka jong kata ka dur bhabriew, bunsien bunsien ka ju lap miet ïa lade tang ban leh bhabriew. Tang ba kat ïa ki kam ïing baroh u tnga jong ka u hap ban tip lut na dong sha dong. Bunsien bunsien ka ju klet ban bam ban dih ruh, namar ka ju pynthame ïa lade tang ha ka rnai ki jingphohsniew ïa la kata ka jong ka jingbhabriew. Ha kawei ka sngi, katba u Khraw Pyrthei u dang wan ïeng na ka jingtrei jong u, kyndit kumba riew pyrthat u la shem ba ka tnga jong u ka thiah lyngkdot ha madan. Bad haba u la kylli ïa ka, u shem pynban ba kam don mynsiem shuh. Bad ka met jong ka ka la dait thah noh sam sam. Ka Jongksiar ka la ïap noh. U lyoh ba dum u la wan tynlep ha ka jingim jong u Khraw Pyrthei. Ka briew kaba u ïeit eh, kaba u da ïeit thep mynsiem shisha, ka la khlad noh na u. Kumno ba un leh? Hynrei haba kat shaba u pyrkhat, um shem lah lad, um shem lah ka lynti. Khatduh khatwai u la peit shaphang ba ïing u lum Sohpetbneng. Bad hangta la kem ha u kawei ka jingmut. Bad u la rai kut ba long sa kat kaba long, lada jia sa kat kaba jia ha u, u dei ban pyndep ïa kaei kaba u la thmu ha la ka mynsiem ban leh. Hadien ba u khraw pyrthei u la khmih, bad u la ïai khmih ïa la ki jong ki khmat sha u lum Sohpetbneng, la wan pashad ka jingmut ha u. La dei ban wanrah ïa ka met ïap jong ka jong ksiar ban leit ïashem bad ki blei ki dkhen kiba shong ha ki jaka bneng halor u lum Sohpetbneng. Kumta da ka jingngeit ba kin isynei lem ïa u bad ba kin pynim pat ïa ka tnga kurim jong u sa shisien, u la shim ïa kata ka met ïap ka tnga jong u bad u la leit rah ïa ka sha jrong uta u lum. Hadien ba u la leit kiew shi kiew ïa uta u lum uba jrong uba kot haduh ki bniang, bad ha kaba khatduh u la lah ban poi haduh kliar duh ha ka ri ki bniang, ka jaka kaba ki 16 trep ki 17 skum ki shong ki sah mynhyndai mynshuwa. U khraw, haba u la poi ha kata ka ri ki bniang, u la i phylla shikatdei eh. Ki khmat jong u kim lah da shisha ban ngeit ïa kaei kaba u ïohi, bad ym don kyntien ban lah ban batai ïa kata ka jingi phylla kaba don na bneng. Hynrei ka dohmet jong u ka dap da ka jingpyrkhat ïa la ka tnga. Hadien ba u la shongthait shipor, u la bteng pat ïa ka jingleit lynti jong u, bad u la ïaid wad ïa kita ki blei ki dkhen kiba u thmu ban leit ïakynduh. Ha kaba khatduh u la wan poi tiak ha dwar jong U Blei, bad hangta u la khot kyrpad ïa ki blei ki dkhen ba kin shah ïa u ban shong ïakren bad ki. Ma ki ruh ki la shah ïa u. Haba ki la kylli na u kaei kaba u kwah na ki ba kin leh ïa u, u khraw u la ïathuh ha ki ba u kwah ba kin pynim biang ïa la ka lok kurim jong u. Kita ki blei, haba ki ïohi ïa ka jinglong sngur, ka jinglong shida ka mynsiem jong u, ki la shahshkor ïa ka jingkyrpad jong u, bad ki la bthah ïa u ba un leit lam pat ïa ka sha la ïing, bad hadien ba u la dep ban duwai ban phirat sha ki, un sa ot pynmynsaw ïa lade khyndiat, bad da pynjaw ruh de lai jaw ka snam jong u ha ka shyntur jong ka, te kan sa im pat. U khraw pyrthei u la kohnguh ïa kita ki jingbthah jong kita ki blei ki dkhen. Bad ynda u la poi ha la ïing, u la leh kumba la bthah ïa u. Te hamar ba ka umsnam jong u khraw ka la dei lai jaw ha ka shyntur jong ka lok kurim jong u, ka jong ksiar ka la khie im biang. Hynrei kita ki blei ki dkhen, hashwa ba u khraw pyrthei u wan hiar pat sha ka khyndew, ki la dep maham lypa ïa u kawei. Bad ïa kane ka jingmaham jong ki, u khraw pyrthei u la set khop bad u la ring kyndong ha lade. Ki sngi ki la nang ïaid bad ka jingim jong kine ki arngut ka la long biang kumba long ha ki por mynshuwa. Hynrei ka mynsiem jong ka jong ksiar kam da palei shuh, ka dur khmat jong ka ka i diaw, bad kam ju i phuh, kam ju i kmen shuh naduh kata ka por. Kaei kaba pynlong ïa ka jong ksiar ban long kumne? Ka daw ka long ba ha ka por ba u tnga jong ka u leit ha ka lynti jong u ban leit kiew shalor jong uta u lum Sohpetbneng, u la shu ïeh tyngkrang ïa la ka ïing ka sem jong u khlem da don u nongsumar nongpeit shuh. Namar kata ki nongtuh ki la wan tuh lut khoit ïa baroh ki jingdon ki jingem bad ïa ka spah ka phew baroh. Namar kata u khraw pyrthei um don ei ei shuh, bad ka ïing ka sem jong u ka la sah thylli suda. Ka jong ksiar kaba ju ïoh leh mon leh sngewbha ïa kita ki jingdon ki jingem jong u lok kurim jong ka baroh shi katta, mynta ka la sngew dukha mynsiem haduh katta katta. Namar mynta kam ïoh shuh ka lad kumba long ha ki por mynshuwa. Ha ka jaka ba kan sngewnguh ïa ka jinglen lade jong u lok kurim jong ka, ban ïoh ban pynim pat ïa ka mynsiem jong ka sa shisien. Pynban ka la sngew atnud khui bad ka la leh bym mon shuh ïa u. Ha kawei ka sngi kine baroh arngut ki la leit sha ïew ban leit thied jingthied. Ka jong ksiar hangta ha ka ïew ka la leit ïashem bad uwei u mahajon uba riewspah bha, uba dei wan donkam ïa lade ha kata ka ïew. Une ruh haba u la ïohi ïa kata ka jingbhabriew jong ka, u la wan tur sha ka. Bad ma u u la sdang ban leh ïeit, u la sdang ban leh jan ïa ka. Ka ruh namar ba ka jingbeit spah jong ka khlem da suidñiew shuh ïa la u jong u tnga, ka la leit ban bud noh ïa uta u mahajon. Kumta da ka spah ka phew jong une u mahajon ka la im pahuh pahai biang sa shisien. U khraw pyrthei pat marwei marwei ha la ka jinglyngngoh u la pait ka mynsiem ban shem bad ban ïohi ba ka tnga jong u ka la jah rngai noh. Ki por ki sngi ki ïaid stet bad u khraw u la ïaisah marwei hadien ba ka lok jong u ka la shukor noh ïa u. Bad ha kawei ka sngi katba u khraw u dang wan na ïew, u la ïashem bad la ka tnga jong u. Hynrei kaba pynpait ïa ka dohnud jong u ka long ba kane ryngkat ryngkat bad uta u mahajon ki ïaïaid lang bad ki da ïasnoh kti de artat artat. U khraw namar ba u ïeit ïa la ka jong ka tnga kurim, hangta u la kyrpad kyrpon ïa ka bad u la khroh u la kjor ïa ka ba kan wan phai sha u. Hynrei ka dohnud jong ka ka la eh kum u maw. Bad tang khyndiat ruh kam shym la sngew synei ïa u bapli. Ka la nang kren heh pynban da ki ktien sarong. Kumta ha ka jingbitar u khraw u la ong ha ka, lada ym dei na ki lai jaw ki snam jong nga kumba la teh jutang bad ki blei ki dkhen ïa kiba nga la pynjaw ha pha, phan ym da lah ïoh ban shong pyrthei shuh naduh kato ka por bad naduh kato ka khyllipmat. Husiar ïa ka jingtim jong ki blei, namar ka jingbym sngewnguh jong pha kan lap ïa pha shisien ka sngi. Namar ba ki blei ki dkhen ki la dep ban maham ïa u mynha kito ki por ba u leit kiew halor u lum Sohpetbneng. Ba lada ki shem ïa ka dohnud bym sngewnguh, la ka long ka jong u lane jong ka tnga kurim jong u, ka jingtim ki blei ki dkhen kan hap ha uta ne ha kata ki bym sngewnguh. Ka jong ksiar haba ka la ïohsngew ïa kine ki kyntien jong u, ka la nang kren beiñ kylla ïa u, ka da kop sarong ïa u kumne: Hato ki lai jaw ki snam jong me ki lah mo ban pynim ban pynïap ïa nga? Lada me kwah palat ïa ki, ngan ai noh ïa me mynta mynta hi. Kumta ka la shim ïa u pin bad ka la dung ïa u ti kdew jong ka, bad ka la sdang ban pynjaw ruh de artat lai jaw ka snam ha madan. Kumta da kane ka rukom ka jong ksiar ka la ñiew beiñ ïa ka jingleh bha jong u tnga jong ka. Bad namar kane ka jingtim jong kita ki blei ki dkhen ka la wan hap ha ka. Bad hangta hangta khala khala ka jong ksiar ka la kylla blad rong kum ka briew kaba la ïap. Ki kti ki kjat, ka met ka phad jong ka ki la sdang ban ring swai khala khala. Bad ka shyntur jong ka kynsan kynsan ka la sdang ban jrong. Bad katto ka jong ksiar ka la kylla long pynban sha ka skaiñ pyrjong. Bad namar ba ka la babe ïa kita ki lai jaw ki snam ba ka la pynjaw ha madan, ka jong ksiar kum ka pyrjong ka la sdang ban dait ban kjit snam na ki briew na ki mrad. Da ka jingkyrmen ba ha kawei ka sngi kan sa kylla biang sha ka briew kaba ju long mynshuwa. Bad dei naduh kata ka por ki pyrjong kin sa im, kin sa roi kylleng ka ri bad ka pyrthei hi baroh kawei.